Hadin kajing mi hakirin san jang ki social media hakabaya dei ba kajing de kitiar hamonulit festival kibadei jang ki dor jang ki political party nakaliang jang CEM jang ka KHADC mentakasngi ka kendai tarik uluber uba penyat sing CEM ula takrani ki brio ki ba penmi kum ki tu ki dor dakaba ong ba kum ki ni ki brio ki temu ban pen paria ya ka jat ben rio kam tam hakum kani ka festival ka ba pen i ya ka jing long kerpang ka jat ben rio Syuk-syuk habakren syakilat patai kubor, nakaliang UCEM, ulayatu bahadien balayu iya kejing sapriang, ula pa ban pet benia hakinong trejong ka council, Henry Kam dan Satya kabakum kata, bat ulaong, bakani kadetang kejing temu jong nu rejong nu, ban pen thok bria, ya kani ka festival, bat ka KHADC. Syuk-syuk nakaliang UCEM, ula ay kejing yaro, yabaro kibawan ban chimbenta haka monolit festival, bat ulaong bakani ka festival, kalong kabayat bed, yat renti. Ula ongru ba kajing penlong ya kani ka festival kadai ban kentiu ya kajing donjing em jongkari khasi bat kham tamban penne pensa ya kareti ka dustur jongkari bat ban pen isha ka perthai ya kajing long koridor ka jat penriu khasi kindiak na syukwa ban penslow baki mi ki media report menin haki social media don hana kita ki kata ka jing don kita ki items ne ki merchandise jong ki political party bala de hang ne renga shwa ban pensyai fi baro hadin bangla yo itu ki social media ngila pha ban page ban pha ban check re kham shumlap badan kum kita te kani kade ka khubor ka balam le ka bathok leni kita ki fake news bat ka ba pan la pen iru menen ba haki social media badan ki barwai jingrai jong ki political party Henry kaniru kam don Satya namar ngidon 24/7 ki media team jong la jong ba cover ni mdon kum kata kaniru lalap ba kadai ka jingle thok jingle butu jong no re jong no te bat kadai tang ka fake videos fake report media ki ba mi menen te nakaliang ka jongi kuman syupentip baka Khasi Hills Autonomous District Council ringkat jing trelang ka sarkar jela ngi penlong ni kani ka monolit festival ban pen I ka jing ruspa jong ka jat penriu jungi bedi riti dustur ka baar pan ban wanra ya ka jing ya teli hapdeng jongi kum ka jat penriu ka jongi ngim da khen pidei nakanu ka shnong nakanu ka dong ka than nakanu ka hima henry hakum kani ka festival hakum kani ka sngi ngi sno ba baro ngi wanlang haju da kawe ka jingmut kata kalong bangin ya don ya kamen siam jing ya teli bat ka jingi e para mangi wat ru kumju ru wat hakani festival ngilai I babun ru ki jai penrio ban ki wei ru ki jela ki wan shimenta kum naki Autonomous District Council lani ki Autonomous Council ju ki wei ru ki jela kum na po Tripura na Karbi Anglong na di Mahasau bat ki wei ki wan ban shimenta ki don ru ki group ki kenhun ki bawan ban ya don bentah ni kum na ka Mizo Students Union ki wei ki badan Shillong bat ki wei ki para rulum ki jungi ki wan ban sakhi kani ka jingile kemen lang ka jungi kum ka jat benri khasi nga ngaso ba kani kamdei bangi wanra e ka jingi so pher seng san hima sima henrei ngi e no shadien ni kita jingi pher san hima sima rekum ka jat benri ngi so ba kum kani ka por ngi de ban wan lang ban ya teli ka wei ringkat bat ka jing scam ban long United ban long Italy bat daga jingi e markel yang te kani de ka e ka bangi kwa ban penpau hakani ka por nakamenta jongpi baro ka imat kadon kum kata ka jing persyang ban hapdeng ka jing ya teli kum ka jat benriu mut wanra ya ka jing karya hapdeng jat benriu dak ka jing persyang ban wanra ekini ki political agenda ba pher hani bat nakaliang jungi kum ka dis council ngi ban penrem jur yakum kini ki media videos ne ki dor ki ba pher ki ba mi akini ki sngi ben penjak burom yenu ino tengah ngaso ban kentu yakini ki political parties ru sobha ba pidei ban pej bha ki brio le jong pej bha ba kinam ya penmi kum kini nama teng ka longkam itnat show kidon ki political parties ni pej ni ki sngi man ha ka jingilang kilek ban duai kilek ban pule na ktin jong play shaban sedang jingilang ka ba itnan henry penban habakum kini gisngi mi deki kubor ki balam ler hato ki ya kershan ya ka jing
jing shna video talk fake videos ki kershan mo yakini ki jing shna video lamler ne ki bashu talk sudah baro yang asoba kani te ke bangim la ban pediang te kani nginam ailat ba kum kini ki jai beriau kum kini ki jai political parties kin pharia ka jai beriau jungi om tang ya ka jai beriau nrei wat ya ka jelam e khlearu te kani ka ba ma pha te nang ne shakhmat ngi kum ka council hadin ka festival ngin shong perkhat bah habedip kini ki ba sedang bermi khare menta haka imlang kasa lang jungi tang deki YouTube ki ba penyas jot ya pra mengi penyas new pra mengi takani ka bangi mlak ban dia